Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Nadang kuya gini di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya tadi. Pinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Rengkar kajing tumu baki samla ki model shenrang berkantai bakumju ki longkmie ki blasong kurim bakinyo ai rynsan ban sai madan ela ki sap ki phong ka kanhuan na kajing elam prashan coach ba kong sweetie pala kan penlong ka audition na bunta ka North East International Fashion Show akar pinyo trik cumang arja rapwar haslong club nadu ka por khar baje hadu saw baje janmiet na kani ka audition sa chiet pa di ki job bani shimanta sa rynsan ka ban penlong pat hanong ba ka hoti jong jela Assam pentip shapi bahkan di North East International Fashion Week kapan salong hapo Assam Henry ba yin sa pelong pa audition hapo Meghalaya mo kan sudan ka don kadejong ka North East barok away tang ba baru ki state kin sa shimbenta kanika platform te mangi pade ngiwan ban promote kanika show kanika jela jongi nakadaw ba kadika way naka platform ka ba la pa mo but namar ba kadika way naka platform ka ba kaban aji mentoy shibun ya kiniki kena jongi ma kibadon interest kanika modeling field but kawai ru kadika fashion show kaba hakaba ki way pade ki international but ki national models kiba kum na Mumbai but na Sri Lanka but na Delhi but ki way de ki jakama ki wan ban chimbenta te kade kawai kaba kongsan ba lada kimi ki kena jongi kin chimbenta long bakin yo pade ban explore ya lade but umde bakin sakut tang ka stage jongi ma kin yo pat kala ru bakin pai kin chimbenta sa ki way long ba ki way ru kin tip ba ki kena jongi ru ki kila ban chimbenta te kade ni kawai ka platform ka badon kam chisha long ba ikwa ba ki kena jongi kin chimbenta but ka audition kan selong ha shillong club ha ka arpinyo tarik mentau benar ti kade ru umde tang na ka benta ki kena kawai ka ba kam comment pade kade ba ki mrs ki teens ki khlung ba ki shinrang ru kumjo ti ki laban chimbenta kam don kanika height criteria na ka benta ki teens long ki laban chimbenta ti tang kata hin na kalyong chonga kumbanga ong ba kade nak banta ki teens but ki mrs ki kids ru kumju ba nam ta ki shinrang te nak banta ki teens kam don kanu ka high requirement mo kumbangi ong ka kila ban shim banta te ki khlung rungim don ka high requirement te nak banta ki mrs ki miss pade kade 5'3" above ka height te man nak banta ki shinrang pade ngila kam penduna ka height ningkong kade 5'7" te man ta pade ngishim tang 5'5" above kata hebat ikan ni ka show kade ka balalong try ba founder da Prashan Ghosh idin Assam te Prashan Ghosh idi way na ki designer ba di choreographer kum jo iba laslam ha ila shimbenta ka ni ka fashion industry na do ka usnem khandai spa khandai pusau te idi wi na ki senior mo but ni comment ba ila terwa yang ni kum kani kalat ba ikwa ba ki shillong ru kan long audition ba in ai benta na ka benta ki khna jong ru ba kin wan ban shimbenta ka show jong I hakane ka registration fee ka de lai spa te ka form ro long mila ai mo kini ki ba shimbenta long kila ban wan ha ka arpin yo tarik ru ba ka form ngin sa ai ha ka tu ka sngi ru te yakiba la contact inga pat online tengala de submit iki online te ngidon kam tangka registration fee ka de alai spa but nda kila sha select ka don pat la ka jong ka fee long ba ki haban siu na ka benta ka grooming na ka benta ki ka bam ki long bangin haban lam shugo hati am kita hi